kublai phi baro kane kan ka ching tip na ka office jong DC Eastern West Khasi Hill District Mairang bah ka result jong ka written exam grade 4 kapapan long hau arpo khandai tarik November aja pesan 8 penapat ba kini ki kandidat ki badan harum ki bapas ya kane ka exam ki dai ban lai sak wai ka next stage. Ka next stage kan long bait na ka local language paper test kan long hau arpo tarik February arjar konreu agapor lai GPM hadu sau PM kajaka kan long Pentas Secondary School Eastern West Khasi Hill District Mairang ka total makan long bait san pomak pas mak live 100% batang kita ki bapas kinsa syakwa ke interview.